Thohkhubor ka Bate TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Nga keteng di Kynthei marwen ngatri komi editor jongka Highland Post aga journalism ngalada nadu arajar saw but ning kong nga join bat ka Meghalaya Guardian arajar khat way arajar khat ar ngadan bat prime news kadika news channel na po Guwahati tenang tu pada ngadan ngaladan lang bat ka Sentinel ru nang ta bat ke Eastern Chronicle nang ta pada bat hadin mentah kom ha po Highland Post Shwai kataru ngadan lang bat ka All India Radio ya ka baltip kom ka Akashvani menta komi RJ Riri bagi beri tip menta ka FM ru kam don show nga ya rap ha All India Radio ngapulin ya ka notice news men step Idan menta hang ni hakan streets hakabang yo lan penyekren bat ikong Kynthei marwen iberi editor jong ka Highland Post Nginyakren bat I halo kajingyat lenti jong I kum inong Thohkhubor nang ta kum I radio jockey nang ta khamtam kum kalong kumi kaban ai nasib iki wei pat kalong kumi Dek ek bapalong ni phi pale si banjam shakri kam Thohkhubor ma and I fiju kande kam dei ka jing ang nut lan ka jing thrang na dei ka jing mut ka jong ana do manchwa nadu bangadang lik kelas te ngakhamshim hi ya ka journalism ngadi history te hatki por history takamut as honors subject te ngaklamyo kan banlik masters te nipoi hapo ka civil kan mentak la de ka FLU English Foreign Languages University kamdan ka subject history dan tang ka English nang ta ki foreign languages pat ka journalism then lapoi hang ta di ang tay ba basyang perception ba pinda join journalism pins enjoy ba pins upon mama hati bi nang kena tu suang te la ya poi pule ya kata te kadang pule pada kadang long interesting ba te ha ta ki por hikai ban bat kamera kum ni bangile ta hikai ban side door atau ke podang side door bang di film di las dang ban iu la so tanat hakat ho na ban tho script ne ban iu la so tanat ken te ka syukur no hang ta ni la poi pule kum ta te aklam dan jing mot hi bangan join Thohkhubor ne ka shulong bet bang la ada pule ka shulong kum ta te dah hadian kami ke advertisement genya po Meghalaya Guardian ti yo image apply la ka apply ken ne iu kat badang kam sarkar ni hat ki po ta kwa kam sarkar bet te nang tagay sedang apply shu kum tagay sa join pada hapo Guardian tang ba ke ke batre hapo Guardian pake ke bangi pule kaya pair bag labak di hakat ko pole si pro phi join ka Meghalaya Guardian mo ti kibun le si ki reporter and di camera person ki vision rang ha di fisco kup no long ka dan competition ne long ki rap ephi ne ka jingan ti ha katu ko por first assignment bangayo pa join Guardian perbawan u LK Advani hapo shulong kidan ki reporters bon ki shinrang atau kapor mo ibon bahagi shinrang tambah ngimpat judan kata competition te kadai bet tang ka jingyarap te kam 4 judan kata competition dai na ki baro ki mangai kendo amju ibe rap sudah baro ka ki shinrang ngim judan kata barang ba Kynthei kumni kumtai kamlong kumta kadai kekti pan keneri iwe am idan bet Dikijing PSM ne an pan dong di pole si pla ban recall hang ne ha ka jela jungi amju ka jing kalong ba ngimpat la ban kot ban siu kat kum ka jing la mo ki try ka khubor kim la te ban siu yangi kham ba
Ti kalau ngom ta kan kesulong betang ita ijing ban kalai kawan mo ka kamit kamyong Kynthei chinongin ya chinongin net dadam dan lang ki batri ki parashin rang ti ita ijing iba hakapor samla ba pitre as a journalist kan Let's see kita kipor pro pilih reporting ke ka news ka ba pi cover ka ba pi snow sa jengken mau let's see ka ba nama no. kawai ju ka ba nga sa kan mau kan na ba ngadi ka brio ka ba so tanat bahai ki khlung mas tanat bahai ki marat kawai ka bangan sa jengken mau ka de ka jingjia shatai sipo mau ka siang ka ba arngot ki khlung ki yap pa ing hapo iya pakatang am julak kalat lanu ru namar ba kakta ya ka mensiam am ban yu I kum tu am kata ka kawai ka bangan sa kan mau ki jingjia hapo ka jala jungi kum ki crime stay kita ki jingjia ki ba nasa kan mau bete ka kawan bet ting ting ka tu ka jingkan mau Ti habang ikran halo ke crime mo kini ke crime reporting pan sidan ne ba let's say ba berngem ye pi ba pimli ben penmi kini khubor ani ada flap penmi na ma phone fi bank no ani khubor ani kumta ki ike ha ka crime te kampat dan mujum kita kem judan ki nong berngem kum ni kum tai hari ki basyukran kum keren tomat syukran kum ni kum tai te ki bun bahagen kum ba pilai tip haus nam arhajar khanyo aki tu ki por atu ki por te dan ba berngem tambah ka sulong ba ka jingkran ki brio jang ma ila long melen gim snap shu kita ru kan but kawai ka sulong ba ha ka jinglong ji ha ka jingdom teng teng da pithoi ru idan gi badom tang ma itu jingdom padala da de ka jing shisha te kat no kan ne kanam ne Ti habang ikran pa halo ketuka ke jingja mo ke baja tu kisnan pi masa khat nyaw ni tu ba jong governor jong kan ke jila Meghalaya ke jong ti plap ni tu khndiat record let's see ketuka incident kumno pi poi ban report ya katu bar ki jing ek ba pi shem penni ya katu khubor ha ka tu ka snem ngenju kari ka por ka ba ba nga ka ba ngayo ngalayo huno ti bangan manage ya ka yeng bangan manage ya ka kam kalalong ka ba ba hatu ka por ti nga persyang ban ang to na makadan ka wi ka kam ka balat temo po governance house sia kam de ka balat mo kaning kong kadlat kadi ka jongka CM's office hapo secretary tinga apply ya kata nga kam apply ka governor ti hatu ka por pada ki le kumno na kani ka list ka papas na po CM's office na ba iwi ilayo mo ki badang tam kira no bandit cepo governor's house ken PRO job ti no siya ang ton siya apply kain le iyo mo ti ngola apply ya kata ka kam tingil apoy hangta ti namar ba hakani ka jingyat lenti jungi hakakam temo kayat kayeng karukom le jung kibre ngila pule bahate la itu kalong kumno tingle kendu si parlok hang tu tenga poi hang ta ngapai ngonga kumno phe interview tang Kynthei sudah plin dan chinrang PRO kata kadi ka basumi ka kentien nga kan tige dan hang tu ka sulong no ka su kumta kan hadian hasngi ka babot bisa khot interview si chinrang ban chipen kan mau no I parlok jonga iyo kata ti ita iwe ru iyo tengah lengo aba kadi ka we ka pos kumno arngot kinyo mo te sa ka we pat kumno khat personal interview ka por hinyo baji minit ka office timing ti shipo do san pi khat interview ti pi khat man step man si man shai te hinyo baji tawat la kata ro no hi snabe shu tharais ni marwe te dadap nantai indala phone ita indla itu ege ka baja hangta ken sa yang score so thu ba ke ege jig tharais neo kam de gen ka bakai te dadap nanta pedes dang ken ban itu jing long hamen sim jo balai ki haban chale kom ni balai gen hab balai tang na banta ka kam jo phi ngin haban chale kom ni te nga pede namar ba ngidon ka mo ka lat ban tho ka lat ban pe te belai ngi pen I ba ki we ro kinom ja te ar banai kan thi khlem thia khun dang ret prakhat dat chi dat ban sim no jong belai yu te belai ngin hab ban pen pau kalong ta kan haba khat do te ngam ban si shu nga habi thu hieng kadan kata ka jingjia habi thu e ki ba kham la he kham la san ha kani ka kam
mo hai iba David kyong Linda ki babon hai ki ba khamsin ya sedang ye thu kyong em kan ni ka kam tingin haban le lang ba te ha kata kan de ha ka tu kamiet hi bang isa sedang ban nga ong to namar ba ki nong yarap lang te na po Raj Bhavan ru ki dan mo namar kila atep hi ka jinglong jung ki brio kila penso thu yang a ki dai wan ni kendu hi ngi dai kendu hi te ngi sedang ban ye kren kumnu ben ye penmi kan te de tu kamiet bang isa tho bang ayo ru ya ka back up na ki seniors kan te isa sedang ban tho hadin da tu ka por pede long ha ka jing shisha ha ka kam ka bang atre ngam ju so tanat ban ye thu bang ba nga tho mangan nga le bang ngaru kalami kalabiang tang ba imat kahap ban pau hi bang atho manga nga tharai kala pau no hi bang atho te ka sulong no kum tan dei re ha jing sha ti gibon ki bri ki nom tip hi ken manga le manga atu ki por ki bakren ki ong ba bakam yo kamela di ka stang bat keno igi we kalong no ka tai Kontroversi ka bala he ba ken te ka support pada pakhandiat lagi kat tu kat ni ki parlok nong Thohkhubor jingi ru ka ayarap ha ken Dan pat lesi ki ba kenta keno kum tu ka penduk mesim le mi. em ju kham penduk man sim namar ba ha ka sngi ka ba mi khubor man step ngadi ka brio ka ba ki hap ki step dan khlung ret da thia hun ba kham par khat ba ki manu ke ei banja yang nga kham par khat ai kata namar la so hun ben sim la lai arbanai kham thia te Sebelah kata ki high profile mo la ban ong dai. ho ha tu ka pore kham dan hi kata ka jingting ba ke ei ka banja yang nga hadin ru te ka kham dan re kata ka jingting ka shulong ba la dap tho ba la le te la dap la biang syukum keran tu mat tai kin marui alang ta Tang ba ka tu ka kam lesi ka ba phil le kala yarap shkat dei e ki Kynthei kham tam mo te fila yo khusnam ro lesi na banta ka tu dai. ha ngayo ya ka Red Ink Award kani ga dei na po ka Mumbai Press Club hadi nang tu ngayo sa ka Ramnath Goenka Award kani Excellence in Journalism kani ba ai da ka Indian Express but kadi ki award ki ba kham pa ba ka ya kari jungi kidi ni atli ki khusnam ki ba ngayo Te kani ka jingle jong phil lesi kan am sim ro ki be bakin keren ya ka jing shisha no bakin dai man tiang da ada fidan ya ka jing shisha fin dai man salia mo. Di benta par khani ka clip man in jam no sha ka benta jong phi kum i RJ lesi la ban ong mo. Kum nu phi poi ban long RJ po FM jong phi ha ka po lesi. Satu ka por ringkat ba ka join ban Thohkhubor hau ajar sau ti ngong ipi wat kam sini setai kat bayo ti apply ha po ni radio kan kum announcer pada tu ka por nama hang ni ha po Akashvani jungi kidan ka AIR Shillong ka North Eastern Service atli ti apply ka North Eastern Service kum announcer kan ti ngapoi ha ka tu ti ki ong ba lada phi apply kan ni kamot phinap le training ba kata ka deka vani training ba kata ka training fin yo ka certificate te lada phi apply ha ki airport through phin yo ba for some land sokit ti layo ay ka taru join ni ka taru kan ti ngau tenat kan itu ka kam namar belayo ba pipen keman ni gibrio te pila dap ka kam la jong man Thohkhubor la thai Ribat skap jing rai ban so thu ba ki brio ki keban ban yo sngo we ka sur ka jong phi ka ban keban lang te ka man sim te nga join ha po North Eastern Service ken ha ta ka por ara jar saw te anda la play ya ka FM jong phi hawa jar khat ar te ki sa shim no ken na po North Eastern Service ki shim no shaka FM jong phi te nga sa don hang tu ba ka kam radio ka de ka we ka kam ka ba long relaxing ba ka ba phiru phitip ba kepen kemen ba men step ma bai lada phim la ke men step ba nu kam nei la kam radio phila bi ban ke namar ba phinduna tang shi minute ban play ru yu ti fader I jong phi kamot kapor kala le mlong show yangi te kadi kata kan ka radio ka hikai yangi ban bat bahaya kapor ka hikai kumno ban kemen ka hikai kumno ban ai jing kemen bat igi brio ti ka badan FM kadi ka basa kan mal ta ma jing jong abat atrai ba menta ba kala khang am so du men sim han ba mi tan jing rwa shu mi asap jing rwa ba shu kan Ti phi kum ilong kami mo bala don khun don kti phi
Tray artan pipe artat hayang. Aku abang keli kan jeng keli ke ba dan kam ba kum nu pibate ya kapor. Kalau long nok ko mga tray bat ketika mon bat ketika diang bat kejat kamon bat kejat kadiang. Kalau gumta nomor ba kekam nado COVID-19 nila long milien ban tingin na siyang nang nu ban tray ka long. Te kala asulong no ngadon bok ba mo ha kajuk ka bamenta ngidan ki laptop ngidan ki komputer ngidan ki WhatsApp ki ba nila ban le nang nu bangi syong ting la asulong no kumba ngatray bat ka kamyeng ngatray ka kam ko khubor kalong no kumta kai ndri ipor iba nga habban bati bah ka de kapor ka ba minit ke ha ka ba shwa bangin prin ka ko khubor kumno bangin bakala tamak keji bakala kadan baik hang no nama la thaj mo la thaj ting la kumi dak arteli ru ting mo dah haji thaj rekam yeng snap ikon happen krekot yang kidan kinong rap ki para ki ba sultanat ban ye shet lang ti rap tang bay rap yu hab batai thap melu hab batai thap shinrai hab batai ti ka divert no kai pitre tu ka kamru hang tu fi hab divert ikon ru fi hab sap kalong no kumta kai kalong challenging ba ka ba sultanat ru kalong ka sultanat kin Ti kum ki khapale se mo dan kam ha arjan hayang bat phi ban lik tray ru kum ki por philek kum no ba hatu ka por nga chu je kai yeng ju kani ka kam ka hikai yang ba ngan yarap iki beriru nama first kam ngari kai yeng ada film la bante ye kai yeng penam la bante ka jai benriu tika ka badan kam am kai ka bangan ngan habbe shwa hayeng ngan sapai ya pi hadien kam dei ka bangalong selfish tamba ko mga ongai ada pi kwa bante ye kai jai benriu am hab tei shwa ye Ti riri kini kapor nga po ertat sebukut mo jo kani jeng kren jongi ti haswa ben penkut pan aku aba pin ai ka kubol ni ka message dan ik ek ba kwa ban le si mo ban pha kubol ki long kebien ni ki Kynthei ki badang jing tumu ban kiyo ka jeng im ka jong ki ni ban le ki kam ki ba pher haka journalism hi kenju ngan ai ngan penduk jing kermen pat ngan pashi no ru kamtam haka jala ka jungi kat bang idang samla em idang la te ban manage hadai andang ila dan la kayeng kasem nai ngi hilong kemi am ka bajenjar ba ban trai kompot khubor bajenjar do kata te tang ba kiwi ki kam te nga internet ken bagi kiu bat kila ban support ye kayeng te tang ka we ka long ba idei ban trai hok idan jingshan ya era de pakam tam ga jingshan ya adangi pan no ubleam ga jing rap pawan me akan no poru kuma oi pi ho aja khat nyo na thrai la dam de ubleam jo na thrai ka to ga jing tho jong ka poi shne shuru kata ngal apa ye le di sana la da dei ka bom hok ke kalong